Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Khublei ïa phi baroh na ka Holy Redeemer Renewal Center Mawklam. Ba ka jingduwai jong ngi ka long kaba seisoh ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei man ka por. Bad ngi duwai markylliang, bad ngi kyrshan markylliang ba kane ka ministry kaba ngi pynlong na kane ka center ka long kaba seisoh ha ka jingim jong phi, ha ki ïing ki sem jong phi baroh kawei. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi nga kwah ban puson ryngkat bad phi na ka kitab Pawar kaba 14:26 bad 27. Ka jingtieng burom ïa U Trai ka long ka stieh jong u briew, bad ki khun jong u kin ïoh jaka ri. Ka jingtieng burom ïa U Trai ka long ka tyllong um jingim, ban dup lait na ki jingriam jong ka jingïap. Ko hynmen ko para, ka jingtieng burom U Trai ka long ka stieh ha ka jingim jong ngi. Ka jingtieng burom U Trai ka long ka bor ïada ïa ngi, ka ïing ka sem jong ngi, ïa ki khun ki kti ki jong ngi na ka jingma, na ka jingsir. Naduh ka jutang barim, naduh kitab Genesis, ngi ïohi ka jinghikai halor ka jingtieng burom ïa U Blei. Ka jingtieng burom U Blei ka ïarap ïa ngi ban tur shajan ïa U Trai. Ka jingtieng burom ïa U Trai kan ïada ïa ngi na kaban ngop ha kano kano ka jingsniew. Ka jingtieng burom ïa U Trai kan ïada ïa ngi na u ksuid, na u bymman, na ka jingriam jong u ksuid ha ka jingim jong ngi. Kam dam lei lei ha kane ka por kaba mynta ngi dei ban hikai ïa ki khun ban roi ha ka jingtieng burom ïa U Blei. Ngi donkam ïa ki Khristan ba don jingtieng burom U Blei. Haba ngi spei sawdong jong ngi, ngi ïohsngew bad ngi ïohi bun ki jingeh ha khmat jong ngi. Ngi ïohsngew shaphang bun jait ki jingsniew ka roi stet hapdeng jong ngi ha ka imlang sahlang jong ngi. Kaei ka daw ki Khristan ki khlem jingtieng burom, ki kylla long ka daw jong ka jingjot jong kiwei. Ngi don bun ki Khristan, la jan long baroh ki long Khristan, hynrei Khristan khlem jingtieng burom U Blei. Kumno ngi lah ban roi ha kane ka jingtieng burom U Blei? Ka dei lyngba ka jingïeit U Blei. Ka dei lyngba ka jingkohnguh ïa ka ktien jong U Blei. Ka dei lyngba ka jingpuson ïa ka ktien U Blei. Ka dei lyngba ka por kaba ngi pynlut bad U Blei, bad ka jingkynmaw ïeit ïa U Blei ha ka dohnud, ha ka mynsiem jong ngi. Haba ki khun jong ngi ki kylla long ki khun ki bym kynmaw ïa U Blei, haba ki kylla long ki khun ki bym ïeit shisha ïa U Blei, bad ki im tang ka jinglong ka blem blem, khlem kano kano ka dak ka shin jong ka jingïeit U Blei, kin kylla long ki khun ki bym don jingtieng burom U Blei. Bad ka ktien U Blei ka kren shai kdar mynta na ka bynta jong phi ki kmie ki kpa, bad phi ki khun ki kti, bad phi ki khun samla baroh, ba ngi donkam ban trei shitom ha ka jingriewblei, ban roi ha kane ka jingtieng burom U Blei. Lada phi lah ban pynhep pynsan ïa ki khun ha ka jingtieng burom ïa U Blei naduh ba dang kyllon khynnah, ka long ka jingmyntoi shibun ha ka ïing ka sem jong phi. Lada phi lah ban hikai ïa ki khun jong phi ban long kiba tieng burom ïa U Blei, ko hynmen ko para, ka long ka jingkyrkhu ïa phi bad ki ïing ka sem. Balei nga ong kumne? Namar balei? Ngi phah ïa ki khun jong ngi, bun ki kmie ki kpa ki phah ïa ki khun ynda ki la hei la san ban pule sha jngai. Lehse ba la jan long baroh ki kmie ki kpa ki don ka jingthrang ba ki khun jong nga ki dei ban pule bha, ki dei ban ïoh ki kam ki jam. Bad ngi phah ïa ki sha ki college babha, sha ki skul babha. Ngi phah phah ïa ki ruh habar ka jylla jong ngi bunsien. Ngi phah pule ïa ki sha ki college babha babha kiba pawnang paw ha kane ka ri jong ngi. Bad haba ngi phah kumne, ngi don ka jingangnud hapoh jong ngi, ki khun jong ngi ki dei ban pule bha, ki dei ban ïoh ka akor ka burom, ki dei ban ïoh ka jingnang jingstad, nangta ka duk ka duwai, ki dei ban ïoh ki kam ki jam, bad ha ka jinglong tymmen jong ngi, ki dei ban kyrshan ïa ngi, ki dei ban sumar ïa ngi. Bad ngi don ka jingangnud hapoh jong ngi ba kin long ki khun kiba bha. Teng teng ha kine ki por ngi ïoh ïa ki khubor na kylleng kylleng. Ki khun kiba pule ha ki sor. Ki khun ki pule ha ki sor ba ki kylla long ki khun kiba sniew. Namar katba ki khun ba lui lui jong ngi ki leit sha ki jaka ba pawnam ne sha ki sor ba, sha ki college ba pawnam, hangto ruh ka don ruh ïa ki jingsniew kaba har rukom kaba ap ïa ki. Ki don bun jait ki jingmlien ba sniew kaba ki khun jong ngi ki ngop namar ka jingpynshoi jong ki paralok. Ngi ïohsngew ki khun babha, ki khynnah samla kiba bha, kiba riewblei, kiba lui lui, ki ngop ha ka jingdih drug. Ki hap ban pep skul. Wat lada ngi phah ïa ki da ka jingkmie lynti jong ngi ba kin long ki khun kiba bha, kin pass bha ïa ki exam. Don ki kmie ki kpa kiba ki hap ban rap biang ïa ki khun sha ïing, namar mar shiteng lynti ki la pynkut noh ka jingpule, namar ba ki la ngop ha ka jingmlien ba sniew. Don ki khun jong ngi ki ngop ha ka jingdih drug. Don ki khun jong ngi ki mlien bun jait ki jingmlien ba sniew. Don kiba kin kyrni ïa ka alcohol, ïa ka jingdih kiad. Don ki khun jong ngi ki ngop ha ka jingïadei bakla. Lehse haba ki leit pule sha jngai, ki ïalong paralok bad ki briew bym don jingïasyriem bad ka niam jong ngi. Lehse kim don ka jingtieng burom ïa U Blei bad ki ïalong paralok, nangta ki rai ban ïehnoh ïa ka jingngeit, ki rai noh ban ïehnoh ïa ka niam, ki rai ban ïehnoh ïa U Jisu. Ngi ïohi bun ki khun jong ngi ki ngop ha kum kine ki jingriam jong u ksuid. Balei ka jia? Namar ba ngim shym la hikai ïa ki ban long kiba tieng burom U Blei. Lehse bun ki kmie ki kpa ki don ki jingkhuslai ha ki kumno ki lah ban pynnang pynstad ïa ki khun. Na ka bynta ban pynnang pynstad ïa ki khun, ki pynlut shibun ka pisa ka tyngka ban phah tuition ïa ki, ban hikai na dong sha dong ïa ki halor baroh ka jingroi jong ka technology. Hynrei ryngkat bad kane ka jingïaleh jong phi ki kmie ki kpa, phim ju hikai ïa ki khun kumno ban roi ha ka technology jong U Blei. Kumno ki lah ban pyntbit ïa lade ban ïada na kino kino ki jingtynjuh, ki jingpynshoi bad ki jingriam jong u ksuid. Na ka bynta kane ngi donkam kawei pat ka technology. Kata ka long ka technology jong U Blei, technology jong U Jisu, ba lah ban pynskhem ïa ki, ban pynïapher ïa ka jingsniew na ka jingbha, ban tieng burom ïa U Blei. Khnang ba haba wan ka jingtynjuh kin sa sngewthuh, pleng, kane ka dei ka buisniew jong u bymman, nga dei ban tur jngai, ngi dei ban don, ngi dei ban pyntbit ïa ki ban nang kane ka technology, khnang ba kane ka technology jong U Khrist ban sngewthuh ïa ka jingma kan pynlong ïa ki ban ïada. Lym kumta, ka duk ka duwai, ha ka jaka ban kmen, ki kmie ki kpa ki dei ban jaw ummat halor ki khun. Na kata ka daw kane ka ktien U Blei ka kren shai kdar ha ngi mynta ka sngi. Ka jingtieng burom ïa U Trai ka long ka tyllong um jingim ban dup lait na ki jingriam jong ka jingïap. Bun ki khun jong ngi ki im kumba ïap mynta. Ki la don ka lawei kaba phyrnai. Hynrei namar ka jingkheiñ sting jong ki, namar ki paralok jong ki, namar ka jingïadei ba sniew jong ki, namar ka jingmlien ba sniew jong ki, ki ngop sha ki jingsniew kaba har rukom. Mynta ki wan phai kumba ïap. Don bun ki khun jong ngi ki ngop ha ka depression ha kane ka juk kaba mynta. Don bun ki khun jong ngi ki shaniah ïa ki antidepressant drug, ki pills. Khlem kane kim lah im shuh, kim ïohthiah por miet. Kim nang shuh ban kren, ki jied ban shong marwei, bad khlem ka drug, khlem ki drug bapher bapher, kim lah im shuh, ki im kumba ïap. Ngi phai ïa ki da ka jingkyrmen kaba phyrnai, ki wan phai da ka jingsngewsih kaba palat palat ha ka jingim jong ki, ka pynkhuslai baroh shing shisien, ka daw ka long ha ka jingïaleh jong phi ki kmie ki kpa ban pyntip beit ïa ki khun. Phi la klet ban pyntip beit ïa ki khun ha ka technology jong U Khrist, ha ka jingtieng burom jong U Blei, ban ïada ïa lade haba wan ka lher jong ka jingtynjuh ka jingpynshoi. Haba ngim hikai ïa ki khun jong ngi ban roi ha ka jingtieng burom bad ka jingïeit U Blei, lada ngi ai tang ïa ka jingstad jong ka pyrthei, lada ngi trei shitom ban pyntip beit ïa ki da kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei kaba khring ïa ki, ka don ka jingma ko hynmen ko para, ka duk ka duwai. Ha ka jaka ban ïoh ïa ki khun da ka jingkoit jingkhiah, ngin ïoh ïa ki khun da ka jingpang ka jingshitom, jingpang mynsiem, jingpang ha ka jingmut jingpyrkhat, bad ka jingtlot ha ka met ka phad. Ngi pynwandur ïa ki khun sha ka jinglong kaba sniew. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi katba ngi sngap bad ngi puson, peit ha la ki jong ki ïing ka sem, kumno ngi hikai ïa ki khun, kumno ngi pynheh pynsan ïa ki. Haduh katno ki long kiba tip beit ïa ka jingïeit U Blei, haduh katno ki long kiba riewblei, haduh katno ki tieng burom U Blei. Pynlut por. Shuwa ba phin phah ïa ki khun habar ka jylla, pyntip beit ïa ki ban long ki khun kiba ïashisha. Kane ka long ka technology jong ka bneng. Khlem kane ka technology jong ka bneng, wat nym phah ïa ki sha jngai, pynban phin sa duh noh ïa ki khun, phin sa pynjot noh ki khun, bad kin sa duh noh ïa ka jingriewblei jong ki, kin sa duh noh ïa ka jingngeit jong ki, ba ki wan phai da ka jingsngewsih, da ka jingjot, bad ka jingjynjar. Ym dei tang ïa ki, hynrei baroh shing shisien kin ngat ha kane ka jingsngewsih. Ngin duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong ngi, na ka bynta ka jingthmu babha jong ngi baroh, na ka bynta ki khun jong ngi baroh. Nga duwai ruh na ka bynta ki mei ki pa kiba ïam sngewsih halor kum kine ki jingjia ha ki ïing ka sem jong phi. Nga tip don bun ki kmie ki pa ki sngewsih halor ki khun. Namar naduh ka por phi la phah ïa ki khun sha jngai ban pule, ki la ngop ha ki jingjot. Lehse don ki mei ki pa ki la duh ïa ki khun. Lehse ka duk ka duwai don ki khun kiba la ngop ha ka pop ba shyrkhei. Don ki khun ki pynïap ïa lade haba ki la ngop ha kum kine ki jingsniew. Jisu ba ïeit, ha kane ka por ngi duwai na ka bynta baroh ki longïing longsem kiba sngewsih halor ka jingtlot bad ka jingjot jong ki ïing ka sem, jingjot jong ki khun ki kti. Ngi duwai na ka bynta ki kmie ki pa kiba ïam sngewsih halor ki khun kiba la jia lynti, namar ba kim shym, ki la long ki khun ki bym tieng burom U Blei. Kyrkhu kyrdoh ïa ki kmie ki pa kiba jaw ummat halor ki khun. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba sngew marwei sngew kynjah naduh ka por ki la sdang ban im ha kata ka dur. Pyntngen ïa ki, pynshngaiñ ïa ki, ai bor ïa ki, ai mynsiem ïa ki ba kin kham sdang ban sngewthuh. Wat lada ka jia kum kine ki jingjia, ki don sa kawei pat ka lynti kaba U Jisu u thaw lad na ka bynta jong ki ba kin dup lah ban wan phai. Ngi duwai na ka bynta ki khun samla baroh ki la ngop ha ki jingsniew kaba har rukom, ba kin dup kyndit bynriew, ba kin dup wan phai, ba kin dup long ka dak ka shin jong ka jingkmen sa shisien ïa ki ïing ka sem jong ki, ïa ki kmie ki pa kiba ïam sngewsih, na ka bynta ki hynmen ki para kiba jaw ummat halor ki para jong ki. Kyrkhu ko Jisu, baroh ki khun kiba puson lyngba kane ka ktien, ai ba kin nang ïoh jngai ïa ka jingkyrkhu mynta, ai ba ka ïing ka sem kan kylla kaba mut, ai kiba ïeit ba thoiñ jong ki kin long ki dak ka shin, ki daw jong ka jingkmen pynban. Kyrkhu ko Jisu, pynshlei ko Jisu, pynkoit, pynkhiah met bad mynsiem ïa ngi lyngba kane ka jingpuson. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen.